Ya, saya kapor kelab yang ini, begin sedangnya kejing syakri kejing ini, you try. Ningkong yang ada berkat doa doa Sngi U Blei, nanti jong U Blei penla yang ini, way, hanya kejan miet, bangilak bandan biang saya sih ni Jaka, bangin yo ban money ban syakri you try. Tengah aku Blei pi way, kerteng ke betiang tam kejong try, jisu belong dong penyem belong siu spa ujung ini. Mereka juga poru ngai ku Blei nam tai jong pi ki badan haki yang kisam, ki badan haki hospital, ki badan haki Jaka, ki prepare, ki join lang bat ngi hani ko online stream ke jongi. Dengan ni ko por siya bang ni ban kentang ni ko por ban IT ni ko por, apa ka jindron kat ke jong men sem ko jong Blei, dan pulih kat tu kan ni nak ke jong Blei, bat kum kadak jong ke jing buram ke jong Blei tu ngi yang lang haki ni ko por. Dan pulih nak ke jong Blei no ki proverb ke nong balai ki khot ke pesan. Tu nget how try de la ka dorut baro, but what shania hala ka jong ke jing syampang. Hala ki lenti baro tu play u te un pen bet ye lenti ya jong me. Wat long uba start hala ka jong ke jing yo. Tu syap tiang you try but tu kiar na ka besniu. Ka ta ka long ka jing ko yo sopet jong me, but ka klen ye ka sieng jong me. Ni ai ngu ini ka tien ke jong Blei ni ka jamit. Tu ngi le ni pen kentang lang ini ka por. Hallelujah, try, hallelujah, Blei be try, long bala kirkui ka kerteng ke jome kopa, ka kerteng ke bahalor ki kerteng baro Blei be trying a dapper ka dono ko mga sngo plat mi ko try tadi ke jame Blei try, kama me pela yang me pela ingi way ko try, bangilaban dan biang sai ni ke Jaka Blei try, mi ka dono ka hi ko try ngi trang is yang me Blei try, Blei be try ke ka por ni ka klema Blei try ngi tuai ko try ke jindor ka jome kan tap ko try ni ke Jaka Blei try ai ka hima ka jome kan hiara ni ke Jaka Blei try ai be ka man ka jome kan le ni ke jame Blei try be khot smau bha ko try nga khot smau bha men sem ko try ai men sem ko jome on yo ban kila do ko try apne ji way ko try ni ke jame Blei ai bengin glet shi por ke bengin shame ke do ko try re ai ngi do ni ka don ko smau wo ye ko try ngi do ni ka don ko ba angnur ko try ngi do ni ka don ko ba kemen ko pa bangin yo ikini kalat ban mani ban syakri me ko try shem ko try ka praise and worship TV bar ko try ben sle ikini ka por ko jaman sem ko jame ko try bago way ka jingmane me ka jingiaroh ke me ai shem ko try a play jo try be e jo kalau ko try be e jo ka jingknya ko try kalau ka jing U Blei ko try ka bakiu juga kat ka Sngi ka jame ko pa shem ti ko try ke ni ka jame Blei jo you syakri u jame ban sa ai ka Ktien jame ni ka Jaka Blei jo trying a duai pen sle u syakri u jame ni ka por ka jame baga Ktien paro ka mi na ka shetro ka ju ko try kalau ring ka ka por ka jame ko try ben ka tang i way ko try abangin skapan man charge ko ni ka Ktien ka jame ko try a Blei kalau ka jingkya ko try ki jem ka ji try kalau ka jing shai ko try be e jo kan ai boring ko try be e jo bangiraban ya chakmat ko try be e jo trying a duai men kyrkhu ko try men kyrkhu ro ko try ki to paro ki join bari Blei jo lagi dan ako dono ka Jaka Blei jo try shem ti ki ko try be e jo ai bagi jo ka jindorin kat ka jome ko berani ka Jaka ko try ka jo ka jindorin kat ka jome ko try kalau ha ka ta ka Jaka ka bagi dona Blei be e jo try be e jo kyrkhu ye ki ro Blei jo try bagi ro ki jo ma ka jo ka jingkyrkhu ka ko pa bra Blei jo ka mo wan ka kat ki Sngi ka jome ki ji trying ai ngo me ko try mga idol ni ka por baro ki ki jome ko try na pen kan tani ka por baro ko try na ki ki jome ki Jesus be e jo na ka dono mas ngo me ki Jesus nga duai pa amen but amen this ngo pa shom teni ko por IT ka praise and worship ko ni la mi je ka jingmane ki jingiaroh hallelujah Kesor berjam ni bertabiang. Haleluya. Ini apa? Suami kita doa. Ini roh ini menilang itu doa. Ini kesor kau berjam ni. Berjong ingin bertalang laisin. Uji sulong itu doa. We are live. Uji sulong itu doa. Uji sulong itu doa. Uji sulong itu doa. He has done great. Lamb
He has done great things. He has done great things. Arms open wide, the Lamb crucified, worthy is He. He has done great things. He has done great things. Our God has done. Our God has done great things. Thorns on His brow, grace flowing down, worthy is He. And on as high as heavens, as high as the heavens above, great is His everlasting love. Rivers of mercy run over us, run over us. Longing on as far as Jesus, as far as east from the west. He has removed all our sin. We are forgiven. Oh, by His blood, by His blood. Jingiaroh menulubos. He has done great things. He has done great things. He has done great things. Arms open wide, the Lamb crucified, worthy is He. Oh, He has done great things. He has done great things. Our God has done great things. Our God has done great things. Thorns on His brow, thorns on His brow, grace flowing down, worthy is He. He has done great things. He has done great. He has done great things. Arms open wide, the Lamb crucified, worthy is He. He has done great things. Our God has done great things. Our God has done great things. Thorns on His brow, thorns on His brow, grace flow. Worthy is He, worthy is He. As high as the heavens above, great is His everlasting love. Rivers of mercies run over
Lord, by more than you're trying, you know. Kan bakami Sngi Ulawe no Kipachangi Yang ilama Kasna Modang kasna Panginway biyang kaching trong jom kibene Kaching trong jom Trong các crown các jingi các crown các jingi trong người và jingi snake các snake hangi các panami shasaki các panami try to go down north by more me I try ki kam gi me la le I try cheese ada gi snang man I go you try snam man get you ga jing I go tham ma chu ni ga chan me snam man crow snam man your ro everything the jungle I try you wanna come and show me I try cheese you want man I go you want man I go you me I try Lang manay mo si Balang macho. Oh, you can sing I can show me a try to be slay. Oh, you can sing slay and show me a try. Oh, me la wem no si sa try. Oh, can no crowd can sing mak can show me a try. The crowd can sing I can show me a try. Oh, si Balang I go you try. Snang manay mo you try. You wanna come and show me a try? Oh, you me a try, jeez. Oh, you can sing it, you can cry, you can show me. You can sing it, you can jelly, you can show me a try. Oh, Jesus. Oh, you me a try. Oh, tang show me a try, you can do. Sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praise and I sing praises to your name. O tingin lang manruay ka jingiaroh. Oh, praises to your name, praises to your name. Oh Lord, for your name is greatly to be praised. For your name is great and greatly to be praised. Oh, tangin worship, I sing praise. I sing praises to your name. No Lord, tingin yang lang ni ka po. Oh, you can do a jingiaroh.
tenga bakwang ukakuteng bakwang badeho banyaroh oh si xin in wai biang ngan wai ro ngan wai yaro yakuteng jong me yaro Kuteng ka bakwang kuteng bakwang badeho ba oh setang sisien in wai I give glory to your name and I give glory to your name oh tingin tiu shisha tingin tiu kaburang shudra glory to your Nonglum, for your name is great, for your name is great and greatly to. Oh, she tang she singing while you know I give glory to your name and I give glory to you. You can do show me a cry, you know, Lord, glory. For your name is great, for your name is great and greatly to be praised. Oh, you can do me a cry. Oh, tang mami, but they ban your Lord a try a jingiaroh. Oh, I think I am a jingkyrkhu tiba kam jam show drop. Long she shall but they hop on your Lord ikuburang joy. Oh, hangne cheese. Hallelujah. Tunggu ni kapuang ilay lang manwai yang itu ke Jingduwai bing Jowai. The joy of the Lord is my strength. Nungod apa deng jang fifingat you kini. Amen. Maka jingmane shish. Jong utrai ka long ka boring shisha. Ating itap lang ikti jong. This is the day. This is the day you made. So I rejoice and be glad, rejoice and be glad. This is the day, this is what I believe. This is where I believe that you are more than enough, more than enough. This is the day you have made. This is the day you made. So I rejoice, so I rejoice and be glad, rejoice and be glad. This is where I believe. This is where I believe. Oh, you're more than enough. You are more than enough, more than enough for me. Oh, you're faithful. You are faithful to your promise. You are strong when hallelujah. When I'm standing in your presence, I have everything I need. The joy of the Lord, the joy of the Lord, the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord,
this is the day you made. So I'll rejoice. So I'll rejoice and be glad. Hallelujah. This is where I believe. This is where I believe. You're more than enough. You are more than enough. More than enough. You are faithful. You are faithful to your promise. You are strong when I'm weak. When I'm standing in your presence, I have every. Oh, even the joy of the Lord. The joy of the Lord. The joy of the Lord is my strength. Oh, the joy of the Lord. The joy of the Lord. The joy of the Lord is my strength. Oh, you know, oh my soul. Oh my soul, bless His name. All that is within me say, the joy of the Lord, the joy of the Lord is my strength. Oh, you know, hallelujah, hallelujah. Jesus come, Jesus, come what may. You are worthy of all, worthy of all. Jesus, come. Jesus, come what may. You are even crawl on your throne, worthy of all. Oh, you know, you are faithful. You are faithful to your promise. You are strong. When I'm standing in your presence, I have every. The joy of the Lord, the joy of the Lord, the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord, the joy of the Lord. So you sing it on the joy of the Lord, the joy of the Lord, the joy of the Lord is my strength. Oh my soul, oh my soul, bless His name. Oh, that is within me say, the joy of the Lord, the joy of the Lord is my strength. Oh, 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 you know, let it rise up like a river, overflowing. Holy Spirit, let it pour out with no limit, overflowing, overflowing. Holy Spirit, did you sing it up? Let it rise up like a river, overflowing. Holy Spirit, oh, let it pour out with no limit, overflowing, overflowing. Holy Spirit, the joy of the Lord, the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord, the joy of the Lord is my strength. Ang inombyang the joy of the Lord, the joy of. Oh, di ko may gusurgin pin manala. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord, the joy of the Lord is my strength. You know, oh my soul, bless His name. Oh, that is within. Oh, you know, oh my soul, bless His name. Oh, that is within. So you say, oh my soul,
man mashat kemen kemat jomin. Hallelujah, hallelujah. Oh, men shem kuan tra. Oh, men shem jung jing kemen tra. I've got the joy, I've got the joy, I've got the joy. It's the joy of the Lord. It's the joy of the Lord. I've got the joy, I've got the joy, I've got the joy. It's the joy of the Lord. I think I'm singing, why is the joy? Got the joy, got the joy, got the joy. Oh, it's the joy of the Lord. It's the joy of the Lord. I've got the joy, got the joy, got the joy. Oh, it's the joy of the Lord. It's the joy of the Lord. I've got the joy, I've got the joy, I've got the joy. It's the joy of the Lord. I've got joy, the joy, I've got the joy, got the joy. It's the joy of the Lord. It's the joy of the Lord. I've got the joy, I've got the joy, got the joy. It's the joy of the Lord. I've got joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing in every season. Whatever comes tomorrow. Hallelujah. I've got joy in the sunshine. I've got joy in the sunshine, joy in the rain. You keep me dancing again and again. Whatever comes tomorrow. I've got joy. I've got joy in the morning. I've got joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing in every season. Whatever comes tomorrow. I've got joy in the sunshine. I've got joy, joy in the rain. Will you keep me dancing again and again? Whatever comes tomorrow. I've got joy. Why would I not? Why would I not sing of your praises even when troubles comes? Why would I not worship forever? 'Cause I see the good. Why would I not? Why would I not sing of your praises even when trouble? Hallelujah. Why would I not worship forever? 'Cause I see the good. I'm not ashamed. I'm not ashamed. The sinners say, no, I'm not afraid anymore. With a word called foolish, you call freedom. No, I won't hold back. I've got joy. I've got joy in the morning. Oh, you give me banana. You don't shisha get chicken and jumudra. Whatever comes tomorrow. I've got joy in the sunshine. I've got joy in the sunshine, joy in the rain. You keep me dancing again and again. Whatever comes tomorrow. I've got joy. I'm letting go. I'm letting go. I'm wild in your presence. Then
biang. I've got the joy, joy, joy. I've got the joy, joy, joy. I've got the joy, joy, joy. Hallelujah. Ong inong biang si Jisi. I've got the joy, joy, joy. Oleh dalam pedang jongki. Bidan ke jing siau si ini ke jambe. Jingiaroh ini ram ke jingiaroh. Si Jisi you know. I've got joy, joy, joy. I've got joy, joy, joy. Down in my heart, I've got joy, joy, joy. Down in my heart, I've got joy, joy, joy. Down in my heart, hallelujah. Ooh, I've got joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing in every season. Whatever comes tomorrow. Joy in the sunshine. I've got joy in the sunshine, joy in the rain. You keep me dancing again and again. Whatever comes tomorrow. Did you say joy in the morning? I've got joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing in every season. Whatever comes tomorrow. I've got joy in the sunshine. I've got joy in the sunshine, joy in the rain. You keep me dancing again and again. Whatever comes tomorrow. I've got joy. Whatever comes tomorrow. Whatever comes tomorrow. I've got joy. Whatever comes tomorrow. Whatever comes tomorrow.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
man manilang yatrang. We wanna try to go on much of me. Oh, you want man I feel like much of me. Oh, but money, you mean oh, I'm not the way but begin let I try. I'm not the way but begin let I try. Oh, come on money. Oh, you can jing me on me at all. You can jing me on the jingin, good show me at all. Oh, good jing me on the jing. Oh, you may need me a belation. I do stomach and you get surgery. Stomach many. Oh, you can jing me on the jing of belation me at all. She bought him to know how drop. Oh, the mommy over there, even your drop. The mommy, but I'm sure. Oh, I'm lay, young, you want my money. Oh, you want my tail, the drug, the don't know. Try ka ang nag-iisaya bakintip namingi ba siya sakni Bamdan siya U Blei light na nga Blei wong Ngapanlong yaga jing shot Bangathew yaga Jingduh Ngapanlong yaga jing sok Bangathew yaga jing snail Nga utray nga le ikiniki baro Le film wana kamat ka jong utray Wan naganiga Ktien U utray kurat Bamdan show like no ni utray jungi Ubaday hak man yo iga jingmane Ubaday hak man yo iga jingiaroh Oh hallelujah hallelujah Atray iwan tang shami Atray ni gan shami Oh, good try to go on, but strong in me a try. Oh, she bought in me a try. Oh, she bought in me. Oh, you can commit your try. You can your ego put on with your try. Oh, I think it's not a good deal. You never clean the man. Oh, you can think about hello. You can think about all the try. Oh, love you me a try. You want to get you. She shot right, me long U Blei at right, me let the try got by me mon at right. Oh, stammen can deal you right, they can go to right, stammen can show right, nigga jammy. I get jing so I get jingmane, can meet the nigga Jaka, can meet the dog don't know Jaka, jumping. Hallelujah.
shukne lang gikti baro iwa sishen gino bilang batla bahak bashisha Blei alo baro irwa yaro imane
You are worthy of all. God, you are worthy of glory. There is none like thee. Ang Ginong biyak. You are worthy of all. God, you are worthy of glory. There is none like thee. So tong jisien milong badai, milong badai menyaro, midai hokan yo kubura. Sngi ban mani o tra shipo. Hallelujah. Kilit shumi ko try ko burok. Itang mamishi shaw ko day hok mani olot ko try ko jingiaroh ko juni. Night ko try mi asngi ko try ni wan ban mani ban yoro ko teng ko bakhot shumi. Shimlet shumi ko try ko burok ko jing pandan burok. Ko poy walang sakit ti shumi
Ktien U Blei kyrkhu fifi la chong. Bagi nak kita tap tiga jam untuk praise and worship Jingi ngangai kat bagi nang rung syaga jingmane bagi jingiaroh ngangai pio mat ke jingkyrkhu ke jong blei ke mat pi mat ke jingkman ngangai pi mat ke jinglai luot amen dia hari ni ke pong la pois ko ke Bynta pada jong ke jing Sohthri ke jongi in sabang lumi ke jing aingu ke jongi ngak khodi Dr. Pipasa Jingiduwai mta ke jing aingu bat ba Jingiduwai mta ke Ktien ke jong blei ke bagi niok sngo hari ni ke por ba hadir ke sa dalap lum ke jing ai ba champang in sa shim ke por jongi Jingiaroh. Hallelujah. A blei be it jonga melong blei be crow shisha ku try be it. Is ngongo ko pai ke ni ka por ko ba me ai ngi is ngongo ke jingdan kat ke jami ku try ke ni ke Jaka ko pa. Ngai ngo ye me ko men se ma ko jong blei shisha ba me dan ring kat bat ngi ku try. A blei jonga try ke ni ke jan me jonga ni ke sngi ko pa ngi wan bat ai ngo e me ku try. Na mar melong blei ba ha palat a blei ke jing em jingi melong blei ba e ngi de ke jing e bom chu ku try. O melong blei ba ha shisha ku try melong ba ko ko pa. Try ngi wan ke ni ke jan me ko pa ku ki khon ki jami ku try sa sen pat ablay ban ai ko pa be Jesus ko God or try she Bynta ni ki jingkyrkhu ki jami ko try she ka kam ki jami ablay shwab ki khon ki jami ko try be kin ai she ka kam ki jami ngadwai ko pangi pen kan tang ko try ki ki jing ai ko pa be ha ki tang ki jawi Jesus Christ ko pa ai ko try be ki ki pa ko Jesus ko God or try ki jing ai ki jingi ko try ki long ki ba me pen man roi ko try ki long ki ba me kyrkhu e ablay be e chong try shanu ban pen kam kan long na ta gospel ki chami kan long ko try na ka Bynta shisha ko try ki jing lap ye gospel ki chami ko pa be e ablay chong try ngade duai ik ba ro ko try ki ban ai ka kam ki chami ko try Jesus ko God or try ki ba ai lyngba ka online ki ba ai ha ko pa be e try Jesus ko God or ngade duai men kyrkhu ki ko try ki liang baro ablay try but kham tam ko pa be men kyrkhu ko try kinala ben yad bat be ko pa kinala ben eat ya me ko try kinala ben scam ke jinget ke joki hame ablay chong try Jesus ko God or try ong de duai ko try ke Ktien ke jami nge duai u shakri jami ko try ba champang nge duai ko try men ai ko pa ke jing pen slack ba thamai ko try nge ko pa be try ke e ba men ai ko try ke khubor ke ke jami ko pa kalong ka bawan na ket ke jingi Sngi ko pa ngai ko try ke Ktien ke jami ko try ke dan ban kren ngai ke jan met ablay try men ye sham ko pa be try but ngai ke jan met le ba Ktien ke jami ko try ngai dan lagi jong ki jing dan kam dre me dep kita baro ablay try ke Ktien ke jami ke ban pelat ke ban pen khia ke ban penem ke ban yalami ke lenti ke jongi ke jing em ke pertai ablay try ma men yo ko buram ko pa na ke jan met men yo buram ko try na ke jing shakri ke jan ke jan met ko try kyrkhu ma me ko try ya baro ko pa ki badan ke Jaka ki be petling ba ka online a play be e chong a try in mi na ke Jaka ko try ki briu ki blamat ki jing kyrkhu ki jami ki try mom a play ki jing bam hok ki jing bam la ki jing mom a play ki jing ki pop ki jing ba bon try sai ngi sai sin ka snam ki jami try yo le ma me ko buram ko try ki jan met ko try ngi dwai ngi pan ki de baro acting Jesus amen.
Hallelujah. Toh ini upor siapa mengalih ban ai Ktien U Blei dan sibun kini prayer request pada yang dan kini upor ngin alih ban Jowai siapa nam tay kini Jingduwai hadirin kita ngan ai Ktien U Blei. Ngin alih ban Jowai nam ta iwan hun nong ben sengobha ban Jowai nam ta iwan hun nong bet bipang sini bat bidan ke jing siap tieng jele ha ke jing mut jeperkan. Nang ta kawai ngin Jowai nam ta Didimos Diengdoh basan idan jispang hat sini dan surgery lasai Sngi kinle ya treatment jung i ha puluh hospital. Nang ta ngin Jowai ru namanta Jaintia renta tiang bai pang kansar bai inyo ya jimpen khia. Kumjur ngin Jowai namanta Mrs Radias Kimdan sengobha bu jing Jowai namanta jung i sitom kakti naga jingyo treng kenyang ikan jut badat buat nganget bau blai unpun kia nang ta Jowai ya Ri-Bhoi Nonglam iyo ya ke jing sitom kalaban la sisnem imla syu ban kie barok sisnem menta ba idan ru ha ke jing siap tieng ni kwa ngin Jowai ntai ni Ri-Bhoi ru kumjur ngin Jowai nam tai fida khar kongor idan ke jing telot ba jing telot bahag jinglong mensim Jowai ya I hei por mi dekhar ru bau blai un pelat ya u na gibor jing donbor nang ta sengobha bu jing Jowai nak bentai ba ar lalu ila kynduh ke jing accident Jowai bu blai un pen em un pen khia ya ka mensim ba kamet jong I nang ta kani koi Jowai na mentai el majau idan jing stom tonsil Jowai bau trai un pen khia I ngangit fenomla ban kan Mawlai di kerteng berkhon tong ngile be Jowai lang kum bakingat ublein pen khia yaki kani opor try ngi wan man aingo ime try ba mede play try bu jujubab I Jingduwai try mede ju mene mentashi bom jikot try ngi wan ra ikini bapang berkhot kiti jeme try wal ada ngi mungkin mau lot try me kan mau try wal ada ngi ngim skau tho ablay try ka ba me le man arjas na min chwa ka ju mele menta try ngi da wan ra ikiti jeme try ha ka no no jing pang jistam ki dan ablam ngi kran ya jing pen khia ngi kran ya ka kamba ngi kran ya jing bha ngi kran ya ji snai try ngada pe ka no no ka bor jing ngo ile ka ma ju try ngi da ngat ha ngi Jowai try ka kamba ka jingdu ka kan jah ne por ablay le try ngi da wan ra iki berkhot ki jeme try mede blai ba bha try mede ju mentashi bom jikot try le try nga aingo eme try ngi kran ya ki Ri-Bhoi Bynta ki badana ka jistam per balala ka no no ka jing pang ablay bi don ngi da kran ya ka jing khia jaman ya ka kamba jame try kan jah ne por ablay try ngi aingo lupai ka ibam la dep le but ya ka ai men sale try le ngi skongo eme try ngi skongo eme try ba menang pen khia man ka por ngi Jowai ngi Jaka ablay ngi aingo try ngi I ka jipen khia ablay jame try ngi ai lot cheme ka buram ngi ai lot cheme ka jiro ngi ai lot cheme ka jingo try am ta ne ka por ka do try ka buram jingo ngi ai lot cheme try sigin tien ablay ngada Jowai try bang yang man ai ka tien jame try ngi ne kmi ba try ngi ne sim buram ablay bar khoi ka bam be bo tien ha ka do no jangai bang kren ngi singi kan dalong ka jingkyrkhu ikini bawan ngi Jaka I bes ngap na yeng ngi Bynta ba per ablay ngi try ngi tien kan long jingkyrkhu ablay ka buram jingo ngi ai lot cheme try ngi por ha ka te jo chisu benasran amen hallelujah to sai sempat Sngi U Blei mangyo ban sa me Ktien U Blei pedang ju fi ne por ngai ku Blei fi ba par khoi fi wan ngalang perkhat duna brio ham tasngi nomor ba bom slam tenrei aingo U Blei ba fi apoi kat ni ngai U Blei kyrkhu fi ling ba Ktien U Blei kumjur itu ki bapet na yeng bapet limba TV ki mobile ngai U Blei fin sha skor kendiat ke Ktien U Blei kat nang keren ngai U Blei kyrkhu fi ru limba Ktien U Blei tong ini let no Ktien U Blei ka badan ha ka do nu ke jonga ngadon ni Ktien U Blei ka badan ka do nu jonga gini Sngi ngasyong perkhat namar ban dal ayo program ngi perkhat ke iban keren hot kumbang juong man ka step ngai ka Ktien U Blei ki voice message ki dan pedeng fi bayo ki dan bam yo but nakini ki voice message bangayo man step kumtu U Blei syek keren sibun ke ba kodor ke ci im jonga but mentak Sngi ru an keren ni Ktien ka badan ka do nu jonga but kat ka badan ka do nu jonga an keren lot
kaba U Blei penpau ke jim jonga nget kynduh yo jingkyrkhu kata-kata. Amen. Tong ini let nak Ktien ke U Blei ngi pet na gospel jong Yohanes kelenong ka beningkong kedkhot ka balai pusan terter ngan pulie bat ngan saya tu ik bangan sekeren pedeng jofi hangne por ngakwa fin sha skor. Yohanes long beningkong dekat balai pusan ka om ni. Ha ka bala syai pat Yohanes udang yeng pedeng arngot na kisenran jong u. Ti ha bola khmi shan ha Jisu kat bau dang yat. Ha khmi u khon lang brot jong U Blei. Kita ki arngot kisenran kala yo sngaw u bula keren bat kila bud yu Jisu. U Jisu bula pa lo yo ki be kila bud. Ong aki piawat ayu kila thu ko rabi ka bala ong bala batai kuno kai hangnu masyong ulo ong haki tu ali ti fin sayo ti kila let be kila yu hangnu bala syong bat kila sa lem bat hak tasngi ti kala long hakamar chipau baji kini kini ka wei ni ki jingja ka ba ngayo jingkyrkhu ka ta ba ngapuli ni Ktien ka jong Blei habaki hakani ka por ngi tv kadai ka bo Yohanes upau hak ni por jingshkri Blei ki brio kinang perkhat badai mu tau mesaya ban rei kar koi ke jinglong ke jong Yohanes ke pen iba wala da uparu jukwa ban pen pau li u yathu bai tang spang just kres kata ke jinglong ke im jungiru i shakri U Blei nai wa ba ki brio ken pen pau ngi ab ken pau tang just kres ke im jungi amen kini ngada trang ha ke im junga wa bang kreng ting jong Blei lani bang lek keleng kini ke don ha ke dok no junga bangam kwa ban pau ngada khmi bhai kini banum yo buram tang U Blei yo buram amen but hapdeng kini ke jingjang fi Yohanes udon ki senran ke jong ki babut yu man kepor but hapdeng kani ke jingbut ke jongki man kepor imat syai kani ujia thu khana syapang Jesus Christ usai thu undawan wei na dien jonga la de bang ubangam long man te tang sai cuti kata ke de wei ru ke banga syai sngo tenat iki brio ki krau bible baman kepor ba fikiran pang juki ki syai ngimlong ki badai na syu sngo dai nget fi U Blei ba ban yo puram amen tengai i ba hak ne poru kensan u Jesus Christ wan Dalo ada wan gam tu, wan uyat. Ti kini ki sendram ke jong Yohanes man kapor ki jio sngow la jio tu khana man kapor siapang Jesus Christ bansawan. But kendat Jesus Christ wan. Dalo ada wan ngani TV. Hakapor bu wan. Usuang ba ni. Hakmi ukon lang berat jong Blei. Bakli tambah. Mas nong ini Ktien kini ki sendram ke jio Yohanes. Mas ni kini Ktien jong Blei ka ong kada keren syai ni. Mas ni kani kibut Jesus Christ. But kibut na dien, kibut na dien. But Jesus Christ hakapor kibut. Ktien jong Blei ka keren cha ko. Jisu habola pai ula yo ki bekele but. Ong haki piwat ayu. Kani ka Ktien kayo jingkyrkhu kata ki im jonga habang asyong pusan ngi Ktien jong Blei. Dan sibun ki bre ki babut Jisu ni sngi. Tang bam tep ki wat ayu. Amen. Ngirung ye but Jisu fi but Jisu. Ngani tu tangba kadon ka fi wat you Jesus fi kwa ayun you Jesus Christ udon buri bakwa buram udon kwa bakwa spa udon bakwa jing pensle ngidon la ka jong jing tmu ji im jungi bangi but you Jesus Christ henroi ngani tu fi kani ka de banga yo jingkyrkhu kata ngong trai ha banga ngabut ye meng anda khmi banga but ya ka ngabut nama ladon sibun palat ki babut Jisu bat habdien makibut ki khamla balong jingkyrkhu kata amen ni syabut Jisu tang na menta bang yoi bakadon kai ka bamentoy ha ki im ju henroi ngasngau tenat kata bang asyong ngaperkhat ikini ka Ktien ka jong ikini Ktien ka jong Blei ba kini ki senran ni fi marsen bot Jisu pa i bi kibut iman u khambur utang sipang kila but Islam ndala but ka tu ni upa u da keren syai ngala ong fi wong fiawat ayu kata ka dei ka banga snau tenat ya ka jubab ka jong kini senran ka ai ka baki jubab maki kalong jingkyrkhu kata ya ka im jonga kini ki senran ki khambong pe sini ngitip ba medei phun U Blei ngikwa ban lek kamba ngitip ba donbor ngikwa ban yo bor ngikhempan ni ka wei pat ngan fi lada ki senran ki khempan ni ka ki pan ni ka ni ngakwa ngirungin pan ni ka ni im jongi ni sngi lada ngibiang ni ka ni ngi biang lut ki bar khoi bat ka ni ka Ktien ka jong Blei ka ba kwa banong ngang ada pulu fi kila ong piawat ayu kila thu yong ko rabi kabala batai kuno hikai hangno mesyong piui kini ki brio kimwat ya ka wei pat kiwat tang heusa ndala biang ka Jaka sa jung la biang ki kwa tang mantep heusa piui ka Jaka sa ka de badong kam tam ngini dan mutu ni kynduh ki brio bom ji kynduh syu klip hisa syai
Kata ka di Shillong jungi. Nong bisa ang tu namar ka jing im jong brio berkhoi ka Shillong tang ha ka Jakasa. Kam Shillong ha ka Shillong ha ka Jaka hang nu visa ka jing im jofi. Nga Shillong hang te dong ti fi ha jiao siam ki brio nang ai thu khana namar nga di no Indo nga dei thu khana bang sa jiao siam. Ki se yong ya. Ofisa jiao siam ho nga sa sungkhan kendat namar ka di Shillong ka berkhoi ba. Ka bala yo award sibun. Bat nga sa singol lingo ru kan man ka puan da dei pun ku Shillong. Kisah yang pertama tu, so bahaya mi ino, pun kiut cenong, pun kuat je kai bakal kuat. Bat teng anda pun kuat tu, ngasih sumi kam selam tu, menakan dia dah pun ngadang mi tu, ngamnang man pun kuat je, ngasulit tang ristar, ngthok tang kerteng, namar kalak kuat tu pa. Ngawang kita kino punya cenong pun kuat je kai, kan ni hati ini kendau sami kendau nang ni. Namar balai ke dia balak kuat tu pa, namar balai fisyong hak Jaka ka kuat. Da Shillong ka Jaka bakut tigi brio kila along tu ka lifestyle jim jeki mdan balik si TV kila alek kut hi nak taraw ka di babiang. But kini ki senran ka jo Jesus Christ tu TV ha ka porba ki yo iu Jesus Christ bu mas no yones ukon lang bro jong blai. Ka markum ta ki bot what you but Jesus Christ la kli ki on fi kwa ayu ki on kwa ban tip tang Jaka Shillong. But ka Jaka Shillong kwa ban on fi ka dei ka badang kam tam ni sini. La da biang ka Jaka Shillong TV ka biang ge berkhoi. Ngisya yu iba ki brio mo nginda ngasyak kira ni kani hakanono Jaka ngisya iba lada ki brio ki ka jingim jo ki brio kalom de lada ki brio ki dakat intuk syong lipin syong no sta namar buntip Sngi ngasyak kan mau syap menchua dang red ngadang red Paham tu ngatang namar imat bangasyang pelat na yeng ketang la dei por yo suti tu skol ki pa syong ba syong berkat bangtip Sngi nganawan nang tu ngala prom lu ngadap ka prom kami ida ka prom ka kambiang ta ka Jaka Shillong. Namar balai ke dia apa nga hap dei pukti untuk ngasyong stu ngam da biang pa. Tinga yu i ba ka ji mu jong iru ngia kwa ban pet ya ka Jaka Shillong dan gi brio ba syong ang that syong sini kwa syong seta bar khoi ki kwa tang ya ka Jaka Shillong. Nak ta da wa kwa ban kren ha pedeng jofi ngene ka por. Nga supen i ngene tang jilang frang. Ba ki ni gi brio ngan te fi ki senran jong yo nes yo hang no me syong. Just ko song alibut yang a fin sa yu i. Ba la da fi kwa ban tep ya ka Jaka Shillong fi ban but you just. Amen. Kata ka dia bang akwa ban keren pedeng jefi. Henry ngadon ka tu ni teligi point ki bang akwa ban keren pedeng jefi ni por syafang ka Jaka Shillong ka jim jongi. Fitiap ka wei ngakwa ban peni fi la fi biang ka Jaka Shillong ka pelat fi nakanu ka jing ka jele ka jim jefi. Da biang ka Jaka Shillong ka hakanu ka bau bleu bu fi kata ka Jaka fi pelat na ka jing pang jistom. Ngan puli fi na ka Ktien U Blei nga thok ka tu ni point kat bau bleu pun kan mau. Fin da puli na ke sedas ke lenong bapra ke dekat ke ba ar berkhoi ngitip ik ki klam ki ba ke jagi Egypt ak tu por sho bagi kun Israel kin mi nang tan Egypt u bleu ai ki klam bat kawai ni kita ke dei gini sedas lenong bapra ke dekat ba ar ngakwa an keren pedeng fi ni por kom ni bat ngan pen kerpang ha kata Sngi ke rigoshan ha ka Jaka ki ba Shillong ki pat ba jonga bagi ba bunjat ki skan kin omdan hang ta kanang ba menyok tiap bangang trai pedang pertai dekat ba arpulai ko bangan boy ke jingper pedang ki brio jonga bat ki brio ki jongme piu blai hak tu por upenya fair ya ki brio hak tu por ki kun Israel dai tang ke Jaka Shillong wong ni wong bangan pen kerpang hak ta Sngi ya ke rigashan hak ba Shillong ki brio jonga hak Jaka ka ba blai la bu anti fi upenya fair lada hang tu don skan hang ni ngim don skan fi pi menta ke jingpang sistem ke jur palan. Amen. Bat ngiu i kat sabalek ke jingpang kala jur pelat net fi. La tak kaban lait na ke jingpang ke dei tang ha ke Jaka mengisyong ha ke Jingduwai ke jingim jengi. Ngidan ha ke Jaka badai. La nang ngimpiang ha ke Jaka badai net fi. Nginya kendu ke jingpang istong ke bajur. Ke jingpang kan one bed you banget you bom nget tu. Nei la da biang ke Jaka Shillong net fi ka biang lut bor ka ke jingim jefi. Ngayo i ni Sngi ba man ke por bang let ngai mentak Sngi ru net fi. Ngasngongo U Blei jingsyang la perkat ru menen. Ngan oi kun nginyelek no hospital mentak ki kamiwan ki kun. Iti baat de benyelek metrik. Istom san kisyet menen lapoi hang teh ha doktor ngayu i na syong tu idei ba imda khamut tan re menen ka Sngi kala jor pula di istom pa bat yang anak kli syong san tu bat yang papa duai koloi bat ngaduai ngastu kat bang duai ngang duai tu ngishim duai bat ngaingu na pet mentan ila khlan kadai tang goi ba biang ke Jaka Shillong idon hak jaba dai imwat imda ong ek ta duai ikwa bitang mangin duai mangi namar fitiap dan vidon hak jaba dai ke jingpang istom kamla banyele ke jing jofi pen biang ke Jaka Shillong fi namar pemla shu banya dai ki brio ni Sngi fi tangla da fi biang ke Jaka Shillong ha ka bau bleu bu ke ji fi kan ni ka banga kerana pedang jofi ke por ka dei banga penmlian ya li man por kam ta ma gini Sngi nga kham ya le ban be ban Shillong ha ke Jingdoh ka ke jong blai
ngani fi de fi don ha ka jaka ka presence ka jong play ngani fi mdon jingpang mdon skan bala ban rung fi hendai phimla ban dai ni skan rung ba it fi dangi shakri u play ka jingpang wan ring ai ngo u play ba ka jipun khia ka wan kham kloy nang ta ka daw nga yo i ba u play do pen pang ha ka por ya kini ki brio tang na ka daw bagi don ha ka ni ka jaka ka ba u play bu ji im chi shukan na gi brio kim don ha ka jaka kin don ha ka jaka ba e ngiyo i bagi khon Israel ki lat ha ka ni por na ki skan na jingpang ka bon ban yale ha ka por dai tang na mata bagi don ha ka ni gerushan bulai wang shong ha ni gerushan ki dei gi brio jonga atraw ki lat ka ba ar na kwa ban pen i fi ka ni ro ni exodus kan long ba shipau ka dekat ba hoi ka ni ka dei ka ni ka dei wang yo jingkyrkhu ka ta ngan puli exodus kan long ba shipau ka dekat ba ar puai ka om ne tiu trai lo ong ho Moses tura ela ka ti se beneng ba ka jingdum kan long halor ke Egypt ka jingdum ru ka badala ban teba bot Moses la ra ela ka ti se beneng ti ka long ka jingdum tliu laisngi ha ta kari Egypt bar koi kim isu perlok hi limniu nunuru shim la yeng na la ka jaka laisngi henre hi kon Israel kala don ka jingshai ha ki jaka shong ki jongki kani ka ka wei ni ki jingjia ka ba nga shong nga puli ni ktien ka jong play ba hak ni ka por u play ai sa ka wei ka khlam upa bat kani ka khlam ka kran shai ba ka don ka jing u play upa ki jingdum bat kani ka jingdum ka dei ka ba ngamla ban perkhat bat ngimpat jumat kani ka jingdum ba ka ktien ka jong play ka jingdum ka badala ban taba mut kala dei ka ba arben ba ka ktien ka jong play ka da kran shai ko laisngi jimla ban ki shishnu ngi na dum lat hayeng ti fi manu da dum lat nda sia tarek nim na ya suthu ibanya ya amen ngi na don ngum tu da wan sang jingdum ka san stang ka jaka ba ngim tiep ti de ngi shong hayeng ti ngi tiep ba jingdum hayeng la jong ngi suthu ba ban ya ku nu da kawan ka jingdum hendai ka ni ka jingdum ka ba jaha ki ha Egypt ka ni ka por ka ba play upha ka dei ka ba kim suthu shu kim nu chu perkhat laisngi ngatrai ki kham ya bam ki shong sa jingdum bat ki ya laisngi ki shong ba kim tep shu kum nu kin ya fitia ba nga shong a perkhat ki ni ktien jong play nga perkhat khun sel ki ni jingdum kal arben palat ba kim lang shu ban ya laisngi kim lang shu ban ki sei henai ka ktien ka jong play ka kran shai ka on rei ha ki khun Israel baro kan don ka jing shai ha ki jaka shong jong ki tang ha ki khun Israel ka don ka jing shai ha ka ni ka jaka ba ki sa ki ni ki khun Israel ni hir goshan kai ba nga kwa ban kran pa deng fi ni por namar nga kran spang ka jaka shong pio i gini ki brio ngan fi ki shong ni rushan shu kan gini ki khun Israel ki le sa ha Egypt ngan fi kin mat hi ka ju jingdum la da u te u je wan shong hang ni har go shen ro un mat un lat na ka jingdum ka shong tang ha ka jaka shong la da ka biang ka jaka shong fin yo ka jing sha je fi ka ai ka bang kwa ban peni fi ni por tien jo blai ko re ha ki khun Israel bar khot la don ka jing sha ka jaka shong jong ki kani ka jingdum ko mangala kran ya fi ngong ba kani ka jingdum laisngi ka dong jingdum pitep ngi em kini ki sngi ka perthai ka mamanta ka jingdum kal ajur palan kam dai shu laisngi baro shisnam ki brio kim nang shu ban le no kim nang shu ban chim ki dision ki don ha ka jaka ka ba e palan ka jingdum ka tap igari ka jai brio ka jongi ngim tep shu kum no ban le ki brio ki bangilet man ki por ngi rung ski ngi sang brio kim nang shu ban rai meneng nang wan ko gi nang shongkai berki ki ya kendu shibun ge hadian bang ayo ban ai ka ktien ka jong play ngayo ban kren ka wan ra ka jing shai ji dai tang ka ktien ka jong play ka balong jing shai ni ski brio dan shu da ka wai pan ki brio ki sa dom hangne ka ni ka por fi tang lai ski ka jing dum ka don hendai ka jung ba mentan fi ka don ka jing dum ka bada ki snam ki brio ki kut sam tu tang na ka daw ba kim don ha ka jaka shong ba piang fi la fi don ha ka jaka shong ba piang fi pin so thu ban chemi ki rai ban so thu ba fin chemi ki distian ka ji em ji fi kani ka dei ka banga yo i palat baka ri ka jam ri jungi ki don ka ta jingdum ka ba kim tep shu nu mele mentan nganang wan nang thi nga shong ka lim tu nga yang thi jan seng si nga yo i la da ker da ka ha ka kali ki la shu da ka jan tu nga kran ni wei pelok junga de officer ngom bele yu ong la overdose ngam tep la yap nu em tu brio ki brio ki don ka caka ka ba e palat ki la poi ki pulet tu balai ngai fi namar ba kim don ha ka caka ka ba dei ban don ai ngo yu blai fi don ha ka ni ka caka fi yo e ka ktien jom blai fi tep ki brio ki ba yo e ka ktien jom blai ki ba don e ktien jom blai ki di brio ba kodor tam ni ski ki de ki brio ki ba khlan tam fi la da fem don e ka ktien jom blai fi la ban pelaj ki brio ni ski na ka ta daw nga yo i ba ka jaka shong ka de ba don kam fi na puli ngi ju tep ba ka don chibun nga nom la ban kran lor hendai fi na puli ka sam khnai foi ko u taw ba shong ka shong me ta ha ka jaka shong la dam biang ka jaka shong la kon e fi
nak tadau kani ke Ktien kaba kini kisenran ro kisau tho tangi kani ha por bagi buat ujus kesio ngim kuai ka woi pan mengi kuat taman syong nama dalayo ban syong me long lot berkhaj nama da fio ban syong ha ka Jaka bu blai syong kai ke ba ke jim ju fi ndan ka bam la bu blai amen tang ba fi syong ha present ju blai tang ba ki brio ki jong blai ki wan ruhi ju ngi kat no ka la long ka jingkyrkhu because kat no tam ngani fi la da ki yo ban syong ha present ke jong blai le nak kita kadang ngayo jingkyrkhu kata ta bang syong ini Ktien U Blei putih pengai thui fi kat bang ala ngam ya thu lon rei ka shu so thui le di kat bang ala ngai le ban syong ke Jingdoh kat ke jong blai ngai kham ya le ban wat blai ngam dak wa ngayo i ki khon ke le exam ni sngi ke don exam ngakli don bala don kala kham tam tam stom ngatep ki don ki sngi ki kham la exam ngam la ban nyerap exam iki ngam la ban kuliah penyerap iki pen ali tho lam ne ngai bo phil matrik ngai li bom le ngam la ni tang ka wei fi ngai syong ha ke Jingdoh kat ke jong blai ngawat dia kemat jong blai ngong trai ngam la namar dangai syong nganget be wala dang empat i risok ngalanget dupa namar bang don ke presence ke jong blai man ma fi don ha ke Jaka fi don confident piu fi man ma fi syong ha ke Jaka ka babiang judan ji siap tiang balik ke ji siap tiang ga atak ibri ni namar ba kambiang ke Jaka syong ngasih asngoi pastor sek kran yo monu bo chu perkat ke ji siap tiang tu bo syong tu wan jeruan bo perkat nong syun perkat nong tu ubiang ke Jaka syong ju siap tiang tu namar balai ba biang ke Jaka syong ngiru balai ki brio siap tiang ni sini namar bam biang ke Jaka syong da biang ke Jaka syong tu ka biang lut ike berkhaj nak kata dah ngak kuat ban penifi nak Ktien U Blei mana gini sngi ngang syong perkat gini Ktien U Blei oi ngak kenal mesti sngi syong mending sngi dang dep ai tu ko voice mesti tong anda puli fi nak Ktien U Blei ngadang yo jingkyrkhu kata ta mending nga syong pe tu Ktien U Blei nu Jisu mo nu Lukas kalau nong ka ba henriu ngayo jingkyrkhu kata ta menen kat banganang syong to pinepet Lukas kelong ban riu ka dekat ka bakat ar ka om ni kala jaru kita sngi bola let show luong banduai ula sa baro simit ha ka Jingduwai anda lami ka sngi ula khot ikisendran jong u naki ula jet khat angot yakiru ula khot apostol kat u Yesus Kristus ngani thu ifi ude briu badan bansa ha ka Jingduwai u syong ha ka Jingduwai baro simit tang na menta ban jet na pedang kisenran babun ban jet khat arngot namar ba usaha ke Jingduwai ngani tfi ka pelong u balingba gini khat arngot ka penki ka percaya hidup menta amen kat lada kan u Jesus udan ka por ban syong ke Jingduwai ngi u yaisa ke Jingduwai per semet kan nu duai ngi tfi tang na menta ban jet na ngirung idon kam ban sa ke Jingduwai ke jim jingi bangin jet ke Kristian ke jim jingi lada fem sa ke Jingduwai finom la tfi gini singi ngayo iwan na ile ujus ko kamsa tang sipang sia duai bang ta tam tu em ngai sia duai lup lep ladep tu ladem ye be por be nanti por ngayo i kani ngasay yos kani kam dai ka bai tanan fi ngayo ujus bes u syong be parashimit u sa be ke Jingduwai u kampet sino tang na mentaban jet i khat arngot sendran ngakwa ban ong ye jim jonga ye jim fi ladang ngikwa bangin jet ike jim jingi sim kirai biang ke Jaka syong ji fi sa yai sa ke Jingduwai ji da fi yai sa ka bami nang ta fin sala ban rai ke jim ji fi ka babun hingi khamla ban sim ke disen ke jim ji da ba biang ke Jaka sa anti fi ki briu keleng ke Jaka ni sngi fi nambar bam biang ke Jaka sa ji kim don por U Blei kata ke de ba ki briu ki khamla ban yang ni sngi pitep dai tang ko ngai fi tang ke Jingduwai la ki yai sa ban sngap ke Ktien U Blei fi yai wan man sngap ke Ktien U Blei fi la ban yang ini sngi menak ini sngi dang yo sngo tu Ktien U Blei bekren pastor bo yo palang jong ala penjot namar bam jan tip balik ki jon namar ba kim tip ke Ktien U Blei balik kim tip ke Ktien U Blei namar kim tre ban wan sngap ke Ktien U Blei kim tre ban wan syong ke Ktien U Blei ni nak tra fi kendu jing sibun nak tra nga yo i kan ni ka ba kini kisenran namar ki yaisa bu Jesus kiaisa bat da kiaisa fenda pulih sekemat nang tu kila ban lo jikru kisale ya thu lang gitu we kisale kwat ali ngila syam phinum syam la da fim sa bu Jesus Kristus fi phinum la ban lo jikru ki brio gini ski kini ke de bo bleu kran ha do no jonga fi moman kapor nang ni sekemat ngadang ong haye ngasam ru ngan kampun kapor bangan syong jidor ka jublai ngadon tang artli sak jan mangayo ngan fi hak shibna ngakwa kita ngan ai no shublai ji im jonga ngan kham syong ha Jingdoh ka jublai ngak khambe ban wa khma jublai wala dang amla shibun re lakum dum no ngak kham persyang ban syong ha Jingdoh ka jublai nama da fidon ha Jingdoh ka jublai fi syong fi sa persen jublai katakan pelai fi la ban ya pedeng ki ai ji im jofi ka bakhat do ngakwa ban kran pedeng jofi kene por
Sobang dong bakat duk namar ba yok le jeng. Namar bangam cukran cibun ring kadon ka Ktien ka bakodor kani bakat duk kan keren Counselling. Kani ka bakodor ke jim jongang cifi. Sengap man cifi. Ngan puli fi na Matias kelenong ka bakhatsan ka dekat ka balai pu arter. Kani ka man ka por ngayo jingkyrkhu ka ta bat ngasih ong ikibiru ngam jukam keren ya ka ege bang khamma ke jim jonga ya ka bang khamja ke jim jonga. Sengap ngan puli kani Ktien U Blei ka om ni. Kau Mark Matias long ba lai pu ar ko kani ri bobsai ki sau hajar ko. Habau Jisu la khat halade ki sinran ula ong. Ngas ngau sen ye ki pat ba toi pun bo la ong na ba ki la yai shong bat nga la lai sngi bat kim don ban bam dengan man pha jinet ye ki bayo ki yap ler halenti kani ko wei ka bang ayo jingkyrkhu ta kini ki brio ngan fi ha ka tu ki por jiskurs shong shakhala yalap e Ktien U Blei bat ka dadon shakhala ngan fi what expect fin yo jingbam mdan e shakhala Henry hakum kini ka por ka jings ka yo jingkyrkhu kini Ktien U Blei ko u Jisu habola khot iksendan u khot iksendan u hikalong bu hikai isnan o pechni ngas ngau sen ai ni pat ba nabakila yai shong bat nga mentala lai sngi kim don ai ban bam ngamon man pha jinet yaki bayo ki yap halenti kini ka Ktien ka khrau ka ta jim jonga u Jisu ong ngas ngau sen ai namar ki yai shong mula da kim dai bi ki yai shong dan jisnai namar ka don kini Ktien bo namar ki yai shong nga ngamon bangan pha jinit be ki bayo ki yap halenti fitiap kini ka Ktien kini ka bakodor ke jim ke jonga ngakwa ban keren ye fi ni po lada ki yai shong ha ke Jingdoh ran ka ke jong Blei ngan fi U Blei num sha fi yap halenti ke jim fi ngi don ha kini ke jing mentang fi ngim tip ngin ya ke ban jai ke jim jingi ke ban jai ki khun ki jungi ke ban jai ke yeng sem jingi handai tang ka wei shu yai shong mo fi ke Jingduwai yai shong ha present jong Blei U Blei no yo iba fila yai shong kwa wala da fi da dai ban yap ruang ngas ngos nei namar ki yai shong ye ki bam shong tip namar ka kham kran ka Ktien U Blei hoi wala da ka jis nei U Blei ka don rei hakne ka Bynta udah peni uang bayok ki yap halenti na kata da nga yo iba ka ladang idon ka jigi clear nam ta ka yeng sam nam ta ki kon Ktien nam ta family fi yai shong mangi ki lat ki wei ngai ladang ngim yai shong fi don shibur ki bangi kham yai shong shule sting ke jim jingi namar bangi yai shong mangi fi kinang yap ki wei nganang shong ni kat banganang perkhat banganang kren ni Ktien U Blei ngashong ni perkhat kawan ka ni donor U Blei kren ha ka donor jonga ka nang shong ni o matip da mele sting me ban shong kinang yap ki bun kidan ki brio ki betul ki bisu shong kai kum tu kin yap ni sini nak kata dau Jisu Kristus do kren sha wong em lada long kumnom nur ngin penbiang bam gini ki David ban num yap namar ngatip kin dalet halenti kin da poi lenti kala ban bam kamrat lada kin num la ban yakun namar balai bakim biang ke jing bam TV bat ya kani ka bo Blei ukuran ka donu jonga wong namar kila yai shong ban ngasngos nei ngamman ki ban pha jinet yaki bat ya kata ka bang akwa ban pedang jefi lada fi yai shong ki jim jefi U Blei fin yu i ke yeng asem jefi kan lain namar lada ngingim yai shong jefi ngin kendu ke Jaka ba ini sini ki yeng ki sem jingi ngasek ngo buram menel su aban mi na yeng ilok jonga wat ju keren than ke yeng rei ngai keren ngam la lai namar hap keren si keren ban namar bekerja ngasih ngo buram yo ngajie thu hana shui me ngan lep no ngamut no me thu ngahap ya thu ban walai la lai nang ni pertai namai dei mai be yai shong nam ta ke jim jingi ilai yai shong ilai yai yam lai duai nam ta jungi ku kon kiti handai ai ngo U Blei namar ka jing yai shong ji im jingi wala dang ngim biang lut mangi ngi im ke jing im bom biang ngi baklang ngi fiel man ka por nga bakla manga nga im ke jing im klumar ti fi handai ngani thu ifi namar dan ba shong kam yap mangi nama sudan basyong menu kila yai shong kila yai yam kila yai duai ngan TV kila yai wat ya khma jong Blei ngan TV kadai semangi menta ban yai shong kadai sengi ban yai wat ngan TV ngakwa ban keren ya pedang jo fi kene por hoi nga shong fi ngam ju kham keren khubor bajro handai ya ka ai ka bo Blei bo hu dok no jonga ngakwa ba fin pen biang ha ka Jaka shong ha ka ji jo fi nak ta daw nga shek sore mele deru hang ne ngam ju kham wan Jingduwai pan ma fi
Hendai ngadon sibun ki jinglek jaga jim jonga ngayok ban lek jong jingkyrkhu sibun hendai ngalak persyangi kat dosin ngalok nganwan ngapep sipem. Ti hendai ngakwa ba ka Jingduwai ka di ban klan fi. Ladang yai syong ka Jingduwai ngin i ka ibakrau ngi ka kam jong play ni ka roi sibun ngitip ngidon kam sibun ginong trai. Hendai ladang ngim dan ha ka Jingduwai ban yai syong Jingduwai ngin i sibun ginong trai. Ngin melak ban pendep ka jingkot ka jong play ni sngi. Amen. Fitep ngi emak gini sngi kani ka ktien ka bo play bo ha dono jonga. Wang na ba ki yai syong ba nga. Ktien yai syong mut fi yai wat you play fi yai wat you play yai wat fin sei la fi wat fin syam you play ktien jo play kon la fi wat nga fin syam tang la fi wat ka do no baro nai syo wat mulu malang fi ngi dan kam ban wat ba you play ni sngi kidai ki por ki ba e bangim tep ke ban ja nang ni sakaman fi ndrai nga kwa ban chipen i fi ka ni ka por ba ktien jo play ko na ba ki le yai syong ba nga ngamon ban pha ji ni Fitip ngakani ka de ka ba ngakwa ban kran ka jim jo fi yai shakri you play yai syong ha jing raj yai wat you play pinum la ban em ni sila da pim dan ha ka Jaka ba dei tang ha ka Jaka ba dei fi dei hang ta u play don fi shabar nang tam dan jing Sngi ni ski ka don tang ka jingma sudah ni ski nak ta ngakwa ban ong pedeng jo fi ni por ngam kran sibun ring ngakwa ban penkut no ini jing kran ba khendak jonga handai tang ka ai ka ba play kwa jim jonga Beriu ki nang yap gini sngi la dangi mia syong ngar ken mau swa bangan penkut igini nga jiathu igini destemni nga kerpat pa swa ngin kini ki music team kinwan swa sini kinwan lupa sini bangan keren kani hadu antifi hakwi ka por banga syong ha Jingduwai ngin tifi kat bang duai nga ken mau swa ha ki por banga yok covid antifi ha ka por banga yok covid antifi kajak we ke jingja dang ayang tu ngala perkhat ngala Sohthri hiba la stom jor ayu blai Beriu badwai berkhoi ke tubor ngaji tu ikani bat hakapor bang ayang tu ngai ngasyong tu hospital man ke sngi gitu kimet yap sibun bat ngakum keli jingkili you blai sibun ong balai mangar apa ini blai ong ngakwa ba nakani jingjangan peni bang ang blai bat hadian nang tu ngai TV dang awan ngai TV bat ngatip syai ba hak tu por bang apang dei badon sibun kinong duai mtang cim jonga amen Baladam day bagi duai ngakan mau sa hakapor baka lo ba oksigen ilok jang iPhone ni pastor ong khot iban duai kloi namar ba lada lo pala kum tu kin ai oksigen bat ai ngu blai hadian ba ma ila duai bat ki hayeng sam ke duai bar khot ke duai bat ka Jingduwai ke jongki ngai TV ka pelat yang ana ka jingiap TV amen bat kai ke bang akwa ban keren pedeng jufi kene por ngandawan hayeng ngasyong la syak koron la syak syong tu ban na syong ngap ya kejimpen bena man ba bena kum tu ba ong nang tang tal ayap yue ngala syuken mau bet badai itu basa batia ajan jangai anang yap nang yam bat kila anang yap sibun ba ngaken mau ke tu kam ko pastol ba hakapor ba ka Balang ka Jowai Shirham nam tau Jacob ana man tau Petros ulaj Petros u Jacob u yam bat hakum ke tu ko por ngai TV ngaong hayeng sam la jong tu por namari la dia ngal alat na kejiyam Bat hang tu por ngiyok sibun ki message bagi Beriu ki yok covid ki yok jingpang. Ngiyok sibun ki message. Bat u Blei ta ga ji em jonga wong. Lada yame hang tu por dan ki Beriu ki baklat ba iya ga jaru. Tang nam ta ba ki tep ba me pang ki duai kirki na lat ki jingyam. Yong Blei mem duai mem iya ga ji em jonga mem duai na dan sibun ki Beriu baniam. Bat ya katangan fi hang tu ki por blang jar tu. Kat bangat dan ke por bangat adai por pam jar. Dan ayo ibo yo bayi gitu ki prayer request ngaduai ud namar balai ngatieng yo kiam bat kai bang akwa ban kren apa den jefi lada fi ki bayi ngasam bagi la ajan yap fi balai film yang na Jaka syong ban syong ke Jingduwai ndai lada fi film duai kila nang yap ini sini ngakren ka donu jikle fi la dia fi biang fi la ban yo jingkyrkhu fi la biang ki bal anang yap kila yap namar fi film duai nak tada ngakwa ban ong fi lada fi ai syong fi Jingduwai ngaju ong ikini ktien ngaken mau sa ngan yai penkut dengan ktien ngaken mau sa iwei bayi jong parakan si jonga fi hakapor bi funi kiao champang kwa banya tu FEB have ila klan bat ngapai ko donut ngajau man bat man kapor kime jong i sheong sekan mau Jingduwai lang ni ta jong i idana ka jam lastang bandi ban ba namar banga kham duai ngi fi banga kham ya sa ngam ong na kanu da re namar banga kham ya sa nga kiam bat ngai i ba na du nang tanga dap klab mo ong trala nang i manunu ba don ngi Jaka ba ngam re don kapor banga thaj palat re ngabe men be Beriu katcha banga la ngabe fi namar balai ngai sin ai ba yo kiam fi ngakwa ban ai ktien Jo Blei da ngam la ru ngabu ki Jingduwai tik tang na kani ngakwa ban peni fi
Fidon ke jik klik la da fi yai syong ma fi ngai fi. Fidon ma fi ke Jaka badai. Ki bahaya sam kin lai par khoi isi. Hene da fi le sting ma fi kin nang yap shikur. Tong le be dwai. Trying you one man I go ime try tani ko por ko do try hallelujah try. Trying a sngo ime try be me ai ni Ktien have do no try hallelujah. Try one ga dai tang hendia a play hallelujah try. Ngadeng kini Ktien kan bat ke jim jangi try hallelujah try. Don shibun ki brio kila nang yap kini isi try hallelujah try. Try ngi pe try hallelujah ngi piang try ngi piang la dia try hallelujah. Ngakwa ngin duai shipor hallelujah try. Ngin kot so bang ayo slawi ke jipen slek ke jong play ni Jaka. Setiap don shibun ki brio kila nang yap kini isi. Namar bang ngimpiang mengi ke jong ngi le sting. Ngi kham so tunat ban shong Jowai pat. Debet wong kham la ban shong ag yin ja jong try. Ban ya sheja Jowai pat hallelujah. Namar u so tho ke jing dang shon ki be ke jing try hallelujah. Hallelujah shipor ngin duai hallelujah. Ngakwa banau ifing in don ak Jingdoh kat ke jong play ni opor. Lada fi fi le sting nang yak ki be yes. Hallelujah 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 hallelujah. What you up la shala na day fi min ta fi sedang
fi ke dei ti ke jong fi wa juang la sha yang fi ngakwa ban ong pedeng je fi la de ben kam Jingduwai teng ngim la ban syong khambun ndai ngakwa fin persyang fin yai duai fin don fin ngin duai ke ni por nam ta jong fi la da fi kwa wan chi ma ngin duai ke pa ba fin kham la ban syong khambun ka Jingdoh ka je blai kat ba fin la ban syong ka Jingdoh ka je blai kat ta fin i ke bakra u de bet wong kham la ban syong ka jing jan jong trai ban ya sia jar chuai pat ngakwa dan menung kam Jingduwai ha kanu nu Bynta ndai ngakwa ban khot chuai dui bakwa ban duai ba la ban syong ka Jingduwai ngakwa ngin wan chi smat ngin yo be duai ngakwa ngin polok ngin elam Jingduwai haleluya ngakwa la dan kam haleluya wa juang la syai don chibun ki brio ki jenjar ki kat nang don ha Jingdoh kat ke jong play Fimla dala dia ngarung amla ning kong kat bangang syong kata nang sobak ngakwa syu eko wei haleluya ngakwa fin syong fimla dala dia haleluya ke ye ka sem jong fimla haleluya wa juang la syai ke wa fila ban le Bynta ke dei Bynta haleluya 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 ayo ngakwa fin wa kam ban kloi haleluya kam kloi ni yo ban duai kam kloi haleluya haleluya ngidon nang Jingdoh ka jom le le ke jom le wa ban mari ke Jingdoh ka jom le tak lai belai le la kan nama besar ke Jingdoh ka jom le man besar ke Jingdoh ka jom le video i ke Not
What when na kani na kajing im jong fi hallelujah. Na bi yai shong ka jing dor ka jong play hallelujah. Hallelujah hallelujah. Trying
aingo ime try am tani ko por ko do try nga aingo try men sim ko chime try men yo buram le magni ji shakri able le try nga aingo ime try nga ai chime ko buram nga ai chime ko jingo try nga able men pelongi ki im jingi try bangin shonga ki jidar chime nginum pet try nginya isa ka present chime try la nga singo yo men sim ko chime try nga kimi try bangin shim buram able men yo buram able le magni ji shakri able nga do ai wait bo wat nga ko por able nginum pet na ka jingdor ka chime try nginya shong able le try ngitiap able le da ngim yai shong ka jidar chime nginyap able le ki ba yesem jingi nginyap able le ya rab try ka ibang ila ban le men ta nginum able sha try hallelujah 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 try nga aingo ime try nga aingo ime try hallelujah nga aingo ime try nga aingo tani ko por ko do try nga aingo tani da try ya rab ingi bo wan ka por bro ko try hallelujah ya rab try ki ba pet ye try hallelujah try kin da na ka jing dor ka no jaman sem kin sko to able dan da wei pat shabala na ka jing dor ka jame try la ngim shong able hallelujah try ki wei kin yap able hallelujah try hallelujah ki wei kin nang shong ka jaka ka ba e try hallelujah da bang shong ni try ki wei kin yang able hallelujah try nga aingo ime try nga ai le shime ka buram na por try hallelujah bro ni ai shime try Jesus hallelujah ai ti ni por ko shime lam ko ya ni jurwa he ka tang sa ai ti belam Jesus Tujuan ini ke Jaka di dalam menyeruak lang. Jingkyrkhu yutran nakas, jingiaroh jumukan longhan, mensim jumakan wisa, jinde jumuki long tiba pula. Panginoon na lubos lang Jingkyrkhu yutray nakasu jingiaroh yukan longhan mensim jumakan wisa jinde jumuki long tiba pula long tiba pula Jingiaroh lang Jingiaroh you try Rock you try Jingiaroh you try Jingiaroh you try Jingiaroh you try Jingiaroh jumukan what I'm done Jaka
tingin pun menada ke way kesel nganom ya way ngane nan pin na chile jom tua nganom ya way ngane nan pin na oh jadi sin nginom ya nganom ya way ho nan pin na nganom ya henry ngane nganom ya henry ngane nan pin na jingkyrkhu na bak Ktien U Blei amen de U Blei jingkyrkhu ipi ba champang nang ipenon kam ipi na ipen sle ipi ba shinu ba filai ga jem ka chong pi nang ka jingkyrkhu ki ba bon teng ai U Blei sei se ru ka worship team ga bai lami she ka jingdon kat ka U Blei ai U Blei ru nam ta i Dr. Pi pasai ba la duai ki jing ai ngo bat men ta ngi la poi she ka Bynta ka wai bat ngan khot i pastor H1 Chan i don kat tu ani ki jing pen bra ba hading ka ta in saplat ngi la ki jingkyrkhu pen wai Syuai ke bangan lek ke ban penbena adung ini lek syuai ke ban penwai ke ni ke jesek ni ai ngo ke Ktien ke jong play ke ba ni yok ngau ha ke ni ka jan miet try ngawan jan jome ke kan rat play so sien kan ko try la ker khui ke ko try de ke Ktien ke jome ya ke be yok ngau play ko try ke ni ka jan miet play ya rap ingi wei ke ko try be la pan dan play ke Jaka chang play ko try ke be dei piang play ko try ke be dei tang hame kan ko kurat ablay obalong nong tau ya ga jing em ga jangi kan ko try ngadwai men shakri men kerkhuru ablay joka try yo shakri jo me kan ko kurat ablay ko try obla ay ka Ktien ga be ko try ga de ga jan miet ablay try jisu malay ra ablay ko try ga jing em ga try me pen pau shu ablay ko try ya ga ablay ko try ka ba kraw ko ba mayan ablay ko try na ga Ktien ga be ko try ga jing em ka jong ikan ko kurat ablay shimti u try ka family ka jong ko try nga IT ki ka jome kan ko pa but try nga do duai men pelat iki khun ka jome yo pat lang jo be try de ka Jaka ablay rengkat ba ka jingkyrkhu ka jong Blei ukpa ka jingkyrkhu ka jong Blei khun bat ka jingkyrkhu ka jong Blei men sim ba khun na do benda bat shade ki ba pam jukut amen we are lie ya ro you try ya ro you try ya ro you try